Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka bynta kaba nga la wanrah sha phi, ka dei kane kaba phi la request, te kiba bun hi ki khubor ki dei ki khubor request hi kiba phi la ai, te na ka bynta kito kiba ngam pat ïoh ban wanrah te wat nym sngew ei ei, namar kat kaba phi request nga ju pan na U Trai, te kat kaba U Trai u ai shuwa, ïa kata nga wanrah shuwa sha phi. Te lada ka long ka mon ka jong U Blei ba ngan ïoh ban wanrah ïa kito kiba phi la ïa request ïa nga, te nga long la kloi, te hynrei da ka bor lade ngam lah ba ngan kren ei ei ruh em. Te kane ka bynta kaba nga wanrah sha phi mynta ka sngi kaba phi lah ban shem na u Markos ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17 haduh kaba 31. Kane kaba ka heading ka ong u samla uba riewspah. Te ka kyrteng ruh ngan buh beit kumta hi bad ngan batai bad ter ter ïa ka jingmut jong kawei pa kawei ka bynta kaba nga dei ban ai sha phi. Te ngan pule kumba ka long. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei. Haba u dang leit de nangta sha ka lynti bah, uwei u la phet ha u, u la dem khohsiew ha u, bad u la kylli ïa u, ko nonghikai babha, kaei ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Kaei kaba U Jisu u la jubab ïa une? U Jisu u la jubab kumne, U Jisu u la ong te ha u, balei ba me khot babha ïa nga? Ym don uba bha, hynrei tang uwei uba U Blei. Tang uwei uba U Blei. Hangne ngi sngewthuh ïa une u riewspah. Haba u wan ban ïakynduh ïa U Jisu, u la wan da ka dohnud kaba arsap. U la wan da ka dohnud kaba arsap, ngi sngewthuh tang na ka rukom kren ka jong u. U long u briew uba arsap, u la ong, ko nonghikai babha. Lada phi bynta ïa nga, phi ïakynduh ïa nga, phi ong, khublei kong Reality babha. Te hangta ngi la sngewthuh em ba kaei kaba phi kren ka long kaba arsap. Te U Jisu ruh hangne u sngewthuh ïa ka jingarsap ka jong une u briew. Lada nga ruh ïa phi nga kynduh, nga khot ïa ka kyrteng ka jong phi haba kut, nga pynkut babha. Lada ïa phi ju khot baba, lehse nga ong khublei baba babha. Te ka don ka jingktah. Bad ngi sngewthuh ka don ka jingarsap ha kaba ïadei bad ka rukom kren. Bad haba la don hapoh ka dohnud ka la mih ruh na ka shyntur. Te kaei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi, lehse ïa ki briew, phi lah ban buhrieh ïa ka jingarsap ka jong phi, lane ngi lah ban buhrieh ïa ka jingarsap ka jong ngi. Hynrei ïa U Blei ngim lah ban buhrieh. Ka paw tyngkrein. Ïa U Blei ka paw tyngkrein. La ngi long ki briew kiba kumno, ngi long ki briew kiba khuid, kiba shida, ne ngi long kita kiba arsap. Bad ngim lah ruh ban buhrieh na khmat jong ki briew ki jong U Blei. Na khmat ki briew ki jong U Blei ruh ngim lah ban buhrieh ïa ka jingarsap ka jong ngi. Namar kata nga ong ïa phi, kiar na kaei kaei kaba phin shu wan ban leh mynleh ha khmat jong U Blei. Namar kiba bun ki shu wan ban leh mynleh tang ban ïoh nong ruh. Nga la lap bun bha ban ïoh jingmyntoi na ki shakri ki jong U Trai, ban ïoh tang ka jingkyrkhu. Hynrei ym da kata ka dohnud kaba khuid, hynrei ka dohnud kaba arsap. Te hynrei nga ong ïa phi, la ka long ha khmat jong U Blei, lane ha ki briew jong U Blei, lane wat ha khmat jong ki nongpop bapli ruh, wat ju leh arsap. Ka jingleh arsap ka khang noh ïa ka jingkyrkhu, bad ka jingleh arsap kan ym wanrah jingkyrkhu ïa phi da lei lei ruh em. Shibun ki bynta kiba nga la dep kren kiba phim dei ban leh, bad mynta ruh nga kren ïa kane ka bynta kaba ngim long ba ngin leh arsap. Namar ka jingarsap hi ka dei kaba kan khang noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar kata ngi dei ban long beit kumba phi kren, ai ba kan mih beit na ka dohnud ka jong phi, kumba phi kren to ai ba phin long ruh kumta. Bad U Jisu u ong ba ym don uba bha. Kata ka dei ka jingshisha. Hangne ha pyrthei hi ym don uba bha. Hynrei kita kiba bha ki dei tang kita hi kiba la ïoh 100 na ka 100 ïa U Blei, kumba ka ktien ka jong U Blei ka khot shaduh ka jingkot rynïeng ka jong U Jisu, kaba mut tang kita hi kiba don hapoh jong ki U Blei, ka mut ki lah ban bha lynter. Hynrei ki briew hi te mynta phin lap ba ki bha. Phin ong, "Oh, ito i bha palat," hynrei tang lashai phin ong, "Oh, ito i basniew." Te u briew hi un ym don hi uba bha. Hynrei dei tang U Blei jong ngi uba bha lynter lyntai. Bad tang kita hi kiba don ïa u Jisu, kiba don ïa U Blei hapoh jong ki, 100 na ka 100 kaba mut, ki bha beit. La phi sniew ruh kin leh bha ïa phi, la phi bha ruh kin leh bha ïa phi. Kata ka dei ka jingshisha. Te ne peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Te nga phi la sngewthuh ba wat ju don ka mynsiem arsap, wat ju wan ha khmat jong U Blei da ka jingarsap. Me tip ïa ki hukum, wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh klop, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie ruh. Te u la ïathuh ha u, ko nonghikai, ïa kata baroh nga la sumar naduh mynda khynnah. Haba une u briew u la kwah ban long uta u briew uba janai, u leh kumno? U la wan ban kylli ïa u Jisu ba kaei kaba u donkam ban leh, bad u Jisu ruh u la ong, me tip ïa ki hukum, bad une ruh u la ïathuh, u la ong ba ïa kita baroh khoit nga la sumar naduh mynda khynnah. Kata ka dei ka jubab jong une u riewspah. Bad kaei kaba u Jisu u la ong? U Jisu te haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u, bad u la ong ha u, kawei me dang duna ïa me. To khie leit die noh kat kaba me don, ai ruh ha kiba duk, te men ïoh kynshew ha bneng. To ale da rah ïa ka diengphna, to bud ruh ïa nga. Kane ka dei ka jinglong kaba phylla bha ka jong U Blei. U Jisu u long u khun jong U Blei. U la ïohi ïa une u briew ba une u briew u long uba arsap. U la ïohi ba une u briew u wan ha khmat jong u Jisu da ka jingsngew sarong. U wan ba u kwah eh ba un ïoh burom namar ba u lah ban pyndep lut ïa kita ki hukum baroh khoit. U la wan ba un ïoh ka jingïaroh na u Jisu, hynrei u Jisu u ithuh ïa ka dohnud ka jong u ba u long uba sarong. Hynrei wat hapdeng kata ka Baibl ka ïathuh ka ong kumno? Ka Baibl ka ïathuh ka ong u Jisu haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u. Kane ka dei ka jinglong kaba phylla ka jong U Blei jong ngi. La u ïohi ïa ngi ba ngi long ki nongpop kiba jot kiba rem, hynrei u khmih ïa ngi da ka jingïeit. Kata ka dei ka jinglong kaba phylla ka jong U Blei jong ngi. U ithuh te une u briew ba u long u briew uba sarong. Um long u briew uba janai ba u la wan ruh ha khmat jong u Jisu, u wan da kata ka jingsarong riewblei. U sngew hok ba kat ma nga te um don shuh. Hynrei wat hapdeng kata u Jisu u khmih ïa u da ka jingïeit. Haba nga puson ïa kane ka dkhot, nga peit ïa lade. Namar nga ngam dei ka briew kaba la long lypa kumne, nga dei ka briew kaba pop na kiba pop tam. Hynrei namar ba u Jisu jong ngi, U Blei jong ngi, u dei U Blei ba ïeit ïa ngi haduh katta katta. U peit ïa ngi da ka jingïeit. Bad haba nga la ïashem bad u, nga la ïohi ka jingïeit ka jong u. Bad haba nga la ïohi ka jingïeit ka jong u, nga la kylla kaba mut. Bad haba nga la kylla kaba mut, ngam shym la phai dien shuh. Uta u dei U Blei jong ngi uba dap da ka jingïeit ïa ngi, la ngi pop sa katno katno, la ngi khraw ka pop sa katno katno, u peit ïa ngi na ka jingïeit. U ïohi ïa ngi ba ngi long ki nongpop, hynrei u peit ïa ngi da ka jingïeit. Dei namar ka jingïeit ka jong u ba u lah ban pyndonkam kum ïa nga ka bym don hok ei ei ruh em ban ktah ïa ka ktien ka jong u. Hynrei kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba ngi ïohi ba u Jisu u ong kumno? U ong uta uba la ïoh map shibun u ïeit shibun, uba la ïoh map khyndiat u ïeit khyndiat. Dei namar kata ka daw haba nga peit bha ïa kine ki briew ki bym da kham leh bha ïa kita ki pop, nga ïohi ki ïeit shisha khyndiat ïa U Trai. Hynrei phi wat ym long kumta. Bad baroh kim long kumta, hynrei kiba bun nga la ïohi kumta. Hynrei kine pat kiba pop, kiba jot, kiba rem bapli, ki bym i long shuh, haba ki ïoh ïa U Trai ki sngewthuh ïa kata ka jingmap ei ka jong U Blei ka long ka jingmap ei kaba khraw haduh katta katta. Bad haba kata ka jingmap ei ka long kaba khraw haduh katta, ki kham ïeit shibun. Nga ainguh ïa U Blei ba ym da ka jingsngew sarong, hynrei da ka jingsngewnguh bad da ka jingsngewkmen. Ba balei nga ïeit ïa u haduh kane kane, ba nga sngewthuh ïa ka jingmap ei ka jong u ka long kaba rem dor haduh katta katta, kaba kum ma nga ka briew kaba pop, kaba jot, kaba rem, ka bym don hok shuh. Hynrei Kum ïa nga U Blei u pyndonkam. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei, namar kata nga pynshlur ïa phi kiba don hangne, kam pher ka pop aïu phi don. Dei na kata ka daw ba nga don ka jingïeit ïa phi lang baroh, namar ba kam pher. Phi mat dei ki nongklim, phi mat dei ki nongtuh, phi mat dei ki nongpynïap briew, phi mat dei ki briew kiba pop sa katno katno, U Blei u khmih ïa phi da ka jingïeit bad u ap ïa phi lano phin kylla ba un ïoh ban pyndonkam ïa phi. Namar wat ju sngewrem ïa, namar kata wat nym sngewrem ïa lade ba phi long ka briew kaba pop lane u briew ba pop. U Blei jong ngi u dei U Blei ba bha haduh katta katta bad u peit beit ïa ngi da ka jingïeit. Namar nga ruh ngam dei ka briew kaba la long lypa kumne. Hynrei haba nga la ïoh pat ïa U Trai, ngam shym la leh beiñ shuh. Nga la ïaid shaphrang ban ïeit ïa u. Kata ka dei ka jingshisha. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u ong, kawei me dang duna. To khie leit die noh ïa kaba me don, to ai ruh ha kiba duk, te men ïoh ka jingkynshew ha bneng. Bad U Jisu u ong, to wan ban bud nadien jong u. Te u la buh khoh namar kata ka ktien bad u la leit noh sngewsih, naba u la don shibun ka spah. Nga kwah ban ong ïa phi, ki briew hi kiba wan ha khmat jong U Blei da ka jingsarong, kin ym lah da lei lei ruh em ban shah ïa ka jingtynjuh. Namar hangne nga kwah ban pynshai ïa phi, ym dei ba U Blei jong ngi u kwah ïa ngi ba ngin ïa duk, ngin ïa kyrduh. Lane U Blei jong ngi um don ïa kata ka jingkwah ba un knieh noh ïa ka spah ka phew kaba don ha ngi. Hynrei U Blei jong ngi u shu test. U shu test ïa une u briew, ka dei tang ka test. Lada u long la kloi ban ai, U Blei un ai ïa kaba 100 na ka 100 shah. Un ai ïa une u briew. Hynrei u briew hi iba wan ha khmat jong U Blei da ka dohnud kaba sarong, i jingtynjuh iba rit barit, un pyni mat sngewsih. I jingtynjuh ba rit barit un phai dien noh. Un ym lah ban bah ïa ka diengphna ban shah na ka bynta ka jong U Trai. Un ym lah ban bah ïa ka diengphna. Ki briew hi kiba wan da ka jingsarong ha khmat jong U Blei, kin ym lah ban shah lehbeiñ na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai, namar ba jur eh ka jingsarong. Dei namar kata kin ym lah, bad une u briew ruh haba u la wan, u don ïa ka jingsngew sarong riewblei. U la wan da ka jingsngew stad briew ka jong u. Dei namar kata ka daw ba u la fail. U la fail ha ka jingshisha. U Trai jong ngi u shu test, ym dei ba U Blei jong ngi u kwah ban knieh noh ïa ka spah kaba u don. Hynrei une u briew u la fail noh, namar balei? Ba u wan ha khmat jong U Jisu da ka jingsngew sarong. Namar kata haba phi leit ha khmat jong U Blei, leit da ka jingsngewrit. Lada phi leit da ka jingsngewrit, haba ki wan ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong phi, phin kmen namar ba la dei ka por ban kyntiew ïa phi. Hynrei kiba wan hi da ka jingsngew sarong kin fail beit haba la shah tynjuh ïa ki, tang i jingtynjuh barit barit ruh ki pyni ki mat sngewsih bad kim lah shuh ban shakri ïa U Trai. Ki don bun kiba long kumta, haba wan ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh, ki phai dien noh na U Trai. Kim treh shuh ban shakri ïa U Trai, ki thait noh, ki tlot noh, ki swai noh, hynrei phi wat ym long kumta. Une u la kwah eh ban long uba janai, hynrei kata ka jingkwah ka dei tang na shyntur, ym na kata ka dohnud kaba khuid, kaba sngur. Dei namar kata ka daw haba U Trai u la ai kane ka bynta kaba un leh, u la pyni mat sngewsih. Phi wat ym pyni mat sngewsih. Lada U Blei u pyni ïa phi na kano kano ka bynta kaba phi dei ban leh, leh ïa kata, un ai ïa phi palat ïa kaba phi dei ban ïoh. Amen. Bad ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh kumno: Haba U Jisu u la khmih baroh sawdong, u la ong ha ki synran jong u, a kaba da eh ïa kiba don spah ba kin leit bsut ha ka hima, ha ka hima U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei jong ngi um long pyrshah ïa ki briew kiba riewspah. Wat nym pyrkhat, wat nym sngewthuh bakla ba U Jisu u ong hangne ïa kane ka bynta. U Blei jong ngi um long pyrshah namar ngi kynmaw ïa u Solomon, wat haba u khlem pan, u khlem pan ïa ka spah. Hynrei wat haba u khlem pan ïa ka spah, hynrei U Blei u la ai ka spah. Ba phin riewspah da ka umsyep kam long kaba bakla. Hynrei ba phin buh ïa ka dohnud ka jong phi ha ka spah kata kaba eh ïa phi ba phin rung sha ka hima ka jong U Blei. Namar kata lada U Blei u la ai phi ka spah ka phew wat nym sheptieng ïoh phi ong ba nga riewspah ngan hap leit dujok. Em, kam dei kumta. Kam dei kumta. Kam long kaba bakla ïa ngi ba ngin riewspah. Bad ki synran ki ong kumno? Ki synran ki la ïakyndit thret namar kita ki ktien jong u, hynrei U Jisu u la ïathuh pat u la ong ha ki, ko khun, eu kaba da eh ïa kita kiba shaniah ha ka spah ban leit bsut ha ka hima U Blei. U Jisu u ong shuh shuh, namar ba ki synran hangne ki la kyndit, ki la sngew kyndit kumno kat une u briew uba la leh lut ïa ki hukum. Une um ïoh ban rung ha ka hima ka jong U Blei te ka la long shisha kaba eh haduh katta katta haba kine ki la pyrkhat. Hynrei U Jisu hangne u pynshai kdar u ong ba kita kiba shaniah ha ka spah. Ka mut ba phin riewspah kam long kaba bakla, hynrei ba phin shaniah ha ka spah ka long kaba bakla. Ba phin buh ïa ka dohnud ka jong phi ha ka spah ka long kaba bakla. Lada U Blei u la ai ïa phi ka spah, pyndonkam hok ïa ka spah. Wat nym long kita ki riewspah kiba sngew sarong bad kita ki riewspah kiba shu pynsngaid tang ïa lade, hynrei ïarap lem ïa kita kiba duk ba pli, kiba jynjar, kiba roi toi. Haba ong die ka mut ai lem sha kiba duk. Um dei ba U Blei jong ngi u pan lut ïa kata kaei kaei baroh khoit. U Blei jong ngi u ai ruh ka jingstad. Namar ka la don kawei ka por kaba ki la don katto katne ki briew kiba kwah ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Haba ki kwah ban ai sha ka kam ka jong U Blei, U Blei ruh u la pasiaw hapoh jong nga ba kita ki briew ki la kwah eh ban ai ïa ka spah ka phew sha ka kam ka jong U Blei. Bad U Blei ruh u la kren hapoh jong nga ba ong ïa ki, buh ïa lade ruh na ka bynta ban ïoh ban kyrshan ïa la ka jong ka jingim. Namar shisien ba phi la leit ban trei ka kam ka jong U Blei, haba dang sdang hi ngim ju kham ïoh ïa ki tulop. Ngi hap ban kyrshan na lade ïa lade ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Blei. Namar ha bym pat roi ki khun jong ka balang, kaba mut hap ban pynlut shuwa na lade. Te ka mut ban lait shem ïa ka jingeh haba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, ai shibun sha ka kam ka jong U Blei, hynrei wat nym ai lut. Buh ruh na ka bynta ban kyrshan ïa lade, uta u dei U Blei jong ngi uba um kwah ban shim lut na ngi. Bad haba kita ki briew ruh ki ai, ynda U Blei u la ai pat, u ai pat kham palat ïa kata kaba ki la ai. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei jong ngi. U Blei jong ngi um dei U Blei uba sniew, U Blei jong ngi um dei uta U Blei uba kwah ban knieh ïa ka spah ka phew ka jong ngi. Hynrei u kwah ba un sumar hi ma u ïa kata ka spah ka phew ka jong ngi, khnang ba ngin nym pynbakla ïa kata ka spah bad un ai pat kham palat ïa kaba ngi ngi donkam. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. Hynrei kaba eh ïa kine ki riewspah kiba buh ïa ka dohnud ka jong ki ha ka spah, kiba shaniah ha ka spah, bad kita ruh kiba shaniah ha ki briew kiba riewspah, kibym shaniah ha U Blei, ka mut kiba kum kita, kaba eh ïa ki ban bsut ïa ka hima ka jong U Blei. Namar kata kam long pop ïa phi ba phin riewspah. Kam long pop. Lada phi riewspah ïaroh ïa U Trai U Blei jong ngi u dei U Blei ba riewspah, te ngi ruh ngi dei kein ban long kiba riewspah. Hynrei lada U Blei u ong ïa phi ai sha ka kam ka jong u, wat nym bynnud, ai haba phi don. Bad U Blei jong ngi un ai ruh ïa phi ka jingstad ba kumno phin kyrshan ïa la ka jong ka jingim. U Blei jong ngi um dei U Blei u bym sngewthuh ïa phi, hynrei u dei U Blei uba sngewthuh bha ïa ngi. Namar kata kam long pop ba phin riewspah, hynrei ka long pop ba phin buh ïa ka dohnud jong phi ha ka spah, bad ba phin shaniah ha ka spah, bad ba phin long ruh kiba sarong bad kiba khapnap, kibym don jingisynei, kiba duk kiba suk. Kata ka long kaba bakla, kabym lah ïa phi ba phin rung sha ka hima ka jong U Blei. Te la ong kumno, ka long kaba kham jem. Ka long kaba kham jem ïa ka ut ban bsut ïa i thliew thyrnia, ban ïa u riewspah ban leit bsut ha ka hima U Blei. Khyndiat ngan pynshai shaphang ine i thliew thyrnia. Ine i thliew thyrnia ba U Trai u kren, ym dei utu u thyrnia uba ngi suh jaiñ, te hynrei sha katei ka thaiñ ka don kawei ka krem kein, kawei ka thliew kaba rit bha, kaba ki ut ki hap ban bsut lyngba nangta. Bad ka long kaba rit, ka mut ki hap ban pynrit ïa lade ba kin lait ban rung na kata ka thliew. Te hynrei U Jisu u pynïasyriem ïa katu ka thliew ba haba ki ut ki rung nangto, ki ïa bsut nangto, ka dang kham suk te ïa ki ban rung namar ki lait beit haba ki rung, haba ki la pynrit ïa lade, haba ki rung ki lait beit. Hynrei ïa u riewspah ka long kaba eh ban rung sha ka hima ka jong U Blei, ka mut ka dang kham suk ïa ka ut ban rung na itu i thliew ba kyrteng ka thliew thyrnia, namar balei? Ba ka rit bha kata ka thliew, namar kata la ai kyrteng ha kata ka rukom. Te ym dei kein ba U Jisu u kren ïa uto u thyrnia uba ngi soh jaiñ. Amen. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh kumno, ki la nang sngew kyndit shikatdei eh, ki la ong ha u, te kumta uei u ban ïoh lait im? Ki synran ki jong U Jisu ki la sngew kyndit haduh katta katta. Hynrei phi wat nym sngew kyndit. Namar U Jisu u don ka jubab kaba sngewtynnat haduh katta katta. Haba U Jisu u la khmih shaiñ te ha ki, u la ong, ha ki briew kata ka bym lah, hynrei ym ha U Blei. Naba kiei kiei baroh ki long kiba lah ha U Blei. Amen. Ha u briew ka long shisha ka bym lah, hynrei ha U Blei baroh kiei kiei, kaba mut ym buh pud shuh, kaei kaei ruh ka lah beit te ban long. Ha U Blei ka lah beit ban long. Ka long shisha kaba eh ïa ngi ba ngin ïoh ïa kiei kiei naduh nangne na khyndew, ba ngin ïoh bneng naduh nangne na khyndew, hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Ym don kata ka bym lah. Lah beit, shisien ba phi ïeit ïa U Blei, phi nud beit ba phin kohnguh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshisha, namar kata donkam ïa ka jingïeit ïa U Blei, donkam ban buh ïa U Blei ha khmat. Bad ynda kumta u Petros u la sdang ban ong ha u, ha khmih, ngi la ïeh noh ïa kiei kiei baroh, ngi la ïa bud ruh ïa me. Hynrei U Jisu u la ïathuh, u la ong, shisha nga ong ha phi, ym don uba ïeh noh ïa ka ïing lane ïa ki hynmen hymphew, shynrang ne kynthei lane kpa lane kmie lane tnga lane khun lane ki bri na ka bynta jong nga bad jong ka gospel, hynrei kin ïoh diang kein 100 shah ïa kata mynta ha kane ka por, ïa ki ïing bad ki hynmen hymphew, shynrang bad kynthei, bad ïa ki kmie bad ïa ki khun, bad ïa ki bri de, bad ïa ki bri de lem bad ka jinglehbeiñ, bad ha ka pyrthei kaban sa wan bymjukut. Phi i U Jisu u kular u ong naduh nangne na khyndew phin ïoh 100 na ka 100. Ka mut ha ka met ruh, ha ka mynsiem ruh phin ïoh ïa ka jingkyrkhu. U Petros u ong ba ngi la ïeh noh ka ïing ka sem ban bud ïa U Jisu. U Jisu ruh u la ong ba lada ki nud ban ïeh ïa kiei kiei baroh khoit na ka bynta U Trai, kin ïoh 100 na ka 100 naduh nangne na khyndew bad ynda ki la leit nangne ruh. Te khyndiat ngan pynshai halor kane ka bynta namar ka ktien ka jong U Blei ka long maïan. Haba ka ktien jong U Blei ka long maïan, ka pyngulmar teng teng ïa ki briew haba ki pule. Hynrei kiba ïeit ïa U Trai haba ki pule, ki ïoh ïa ka jingshai bad ki ïoh ïa ka jingtngen, namar ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba pyntngen, ym kaba pynsngewsih, ym kaba pyngulmar jingmut ïa phi. Namar kata ïoh phi ka jingïeit ka jong U Trai khnang ba phin sngewthuh ïa ka jingmut ka ktien ka jong U Blei. Hangne haba U Jisu u ong ïeh noh, ka mut ba lada phi la don ïa ka lok ba phin ïa phet noh bad ka lok ka jong phi. Phi dei ban pule bha ïa ka Bible naduh Genesis haduh Jingpynpaw, pule shi pule, pule shi pule haduh ba kan da ngam jylliew. Te phin da peit naduh Genesis, phin lap hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kam bit ïa u briew ba un shong marwei. Un thaw ruh kata ka nongsumar kaba biang. Bad ynda u la pynïakynduh, u la ong ïa kaba U Blei u la pynïateh, wat pynïakhlad phi. Kaba mut U Blei jong ngi um dei U Blei uba khlaiñ jalebi ba un kren shiphang da kumwei, shiphang da kumwei. Hynrei hangne phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingmut. Lehse mynta phi dei ki bym pat ïoh lok. Phi hap ban ïeh noh ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para ki jong phi. Lada ngan ai example mynta, lada phi dei ba trei kam shipai, kine kiba trei kam shipai, ka mut ki kynduh ïa ki hynmen ki hymphew, ki kmie ki kpa tang 90 sngi ha ka shi snem. Amen. 90 sngi ha ka shi snem ki kynduh ïa ki kmie ki kpa, ka mut ki kheiñ duh na ka bynta ba kin long ki shipai na ka bynta ka ri, ban ïada ïa ka ri. Ha kajuh ka por hi, kine kiba dei ki shipai kiba kynja mynsiem, haba ki leit missionary, ki leit ban trei ka kam mission, Lada dei kiba dang samla ki ïeh noh ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para. Lada dei kiba la don lok ki ïeh noh ïa ka lok bad ïa ki khun ki kti ha ïing bad ki leit missionary sha jngai. Hadien pat ka poi ka por ba ki ïoh pat ïa ka jaka trei shato shajan shaba ki sah. Hynrei haba dang sdang ïa ka jingtrei ki hap ban leit shuwa kham sha jngai. Kam mut ba U Blei u phah ban ïaphet noh. Kam mut ba U Blei u phah ban ïeh syndon noh ïa kito kiba ha ïing kiba ha sem kiba u la ai ha phi. Hynrei kane ka dei kata kaba phi nud ban ïeh ïa ki tang shiteng por. Namar kata wat nym sngewthuh bakla. Lehse ki don kine kiba phi dang don kiba ha ïing kiba ha sem, kiba ym pat long Khristan, kiba dang sah beit ha kata ka niam kaba ki don, ka bym dei kata ka jinglong Khristan, kita kiba la long Khristan. Ka mut haba ki shakri ïa U Trai ki hap ban ïeh noh ïa kito kiba ha ïing bad kito kiba ha ïing ruh ki kyntait kur noh. Te hynrei da kaba phi shakri marwei ïa U Blei, kam mut ba phi la ïeh syndon ïa kito kiba ha ïing, hynrei haba phi nang ban duwai, phi nang ban ïasaid, kan poi ka por ba kito ruh kin sa pdiang ïa U Jisu bad phin ïoh pat 100 shah ka jingïeit kaba phi la duh mynno mynno. Ki la shun ïa phi namar ba phi shakri ïa U Trai, hynrei namar ba phi nud ban ïeh noh ïa ki namar U Trai, ban shakri ïa U Trai, ban ïeh, ban ym treh ban ïa milai jaktung bad kato ka jingshakri ka jong ki ïa kita ki blei kiba thala, ki blei lum, ki blei wah, lane kiwei kiwei pat de kiba ym dei ïa U Blei jong ngi. Lada phi nud ban ïeh ïa kita bad phi shakri ïa U Blei, shipor phi lah ban ïeh ïa ki, hynrei kan poi ka por ba U Trai un pynïashem biang bad ki, ba kata ka jingïashem ruh kaba bang, kaba thiang, kaba ki ruh kin sa shakri lang ïa U Trai. Kine ruh phi ïohi ïa u Petros. U Petros u don ka kiaw, ka sengken kurim u don ka kiaw. Ka mut u Petros ruh u don lok, um dei ba um don lok. Bad lada U Blei um mon ïa phi ba phin ïoh briew, kaba mut phin ym ïoh hi naduh ba dang. Hynrei ym dei re ba mynta phin ïoh briew, lashai phin shakri ïa ka kam jong U Trai, phin hap ban ïaphet bad ka lok ka jong phi. Kata te la bakla, namar ba ka ktien ka jong U Blei hi ka la kren shai ïa kaba U Blei u la pynïateh wat pynïakhlad. Phi te kumno hi U Blei hi un pynïakhlad ïa kata? Em. Hynrei phi hap ban kheiñ duh shipor na ka bynta U Trai. Hynrei kan poi ka por ba phin ïoh ban ïadon ryngkat bad la ka jong ka lok bad ki khun ki kti. Bad phin ïoh ban ïa shakri shuh shuh ïa U Blei. Lada phi don shisha kata ka dohnud ba phi nud ban ïeh na ka bynta U Trai, ba phi khlem leit tang namar bym don kam don jam, ba phi khlem leit tang ban ïoh ka nam ka burom, hynrei phi leit ban jop shisha ïa ki mynsiem kiba kordor, ban long shisha ïa kita ki shipai kiba la kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim, kiba ïeh noh ïa kiba ha ïing kiba ha sem. Lada ki dei kiba la don lok, ki ïeh ïa ka lok, ïa ki khun ki kti. Kata ka dei ka jingmut kaba shisha, ym dei ba U Blei u phah ïa phi ba phin ïaphet noh bad ka lok ka jong phi. Wat nym sngewthuh bakla ïa kane. Wat nym sngewthuh bakla. Lada phi nud ban ïeh ïa ki na ka bynta U Trai, phin ïoh 100 na ka 100 naduh nangne bad sha lyndet ruh phin ïoh. Nga ainguh ïa U Blei ba ma nga shisien ba ka la dei hi ka por ïa nga ba ngan leit sha jingïaseng. Kaba mut lada ki briew ki wan ha katu ka por, ki mat dei kiba wan na jngai ne nangno nangno, nga nud beit ban ïeh ïa ki, nga ong namar ba ka la dei ka por ïa nga ba ngan leit sha ïing mane, wat nym sngew ei ei, ka dei ka por, ka dei ka sngi ïa nga ba ngan shakri ïa U Trai. Te nga ïeh beit ïa ki, namar balei? Namar ba nga kham ïeit ïa U Trai. Nga kheiñ duh, nga ïeh noh ïa ki paralok ki jong nga shadien. Kata ka dei ka jingshisha. Te haba nga nud ban ïeh, dei na kata ka daw ba U Trai ruh u sa nud ban pyndonkam ïa nga kumne. La nga long ka kynthei briew hynrei u la ai ïa nga da kata ka kam jong u shynrang kaba eh bha. Nud beit na bynta U Trai. Namar ba nga nud, U Blei un ai palat ïa kaba nga dei ban ïoh ruh. Kaei kaba nga la duh mynshuwa, nga ngeit ka dei tang khyndiat kaei kaei kaba nga la duh. Nga ngeit U Blei un ai nga 100 na ka 100 ha ka met, 100 na ka 100 ha ka mynsiem. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Bad ngam da khmih lynti eh ïa kata, hynrei nga tip pat ba U Blei jong ngi la ngim khmih lynti ruh u don hi ka bainong ban ai ïa ngi. Kumba ki nongtrei kiba trei ha ki ïing ki sem ki jong ngi, la ki pan ne kim pan ne la kut bnai, ngi ai beit ka bainong ka jong ki. Te kumta hi ka long ïa ngi ruh. La phi khmih lynti ne phim khmih lynti ne, U Blei jong ngi u don ka bainong ban ai ïa phi, bad ka bainong ruh kaba khraw lada phi nud. Lada phi nud ban klet noh ïa kiei kiei na ka bynta U Trai. Kaei kaei kaba ki bahaïing bahasem ki jong phi ki leh shabar ka mon ka jong U Blei, lada phi phim leh, ka mut phi la ïeh noh ïa ki bahaïing, phi la ïoh ïa U Trai. Kata keiñ ka dei kaba U Blei u da shem sngewbha haduh katta katta. Wat nym ïa compromise bad kaei kaei kaba long pyrshah bad U Blei, kata keiñ kaba phi ïeh noh ïa ki. Ym dei ba phi la ïeh noh syndon ïa ki kum uto u nongïaid pilgrim. Nga ngeit bun na pdeng jong phi phi la pule kato ka kot kaba sngewtynnat bha. Haba u la phet noh nangto, ka mut ba u phet, u ïeh ïa ka lok, u ïeh ïa ki khun ki kti. Hynrei u phet na kato ka jinglong ka jong ki. U ïeh noh ïa ki bad kato ka jinglong ka jong ki. Hynrei da ka jingduwai ka jong ki, da ka jingduwai ka jong u, map ïa nga, ha kawei ka sngi ka lok, ki khun ki kti ki kylla kaba mut. Ka mut ba uto u nongïaid lynti pilgrim u la ïeh noh ba um lah shuh ban leit phai sha ka. Hynrei u la ïeh noh ïa kito ki jinglong ki jong ki ba um pynlong shuh kum ma ki. Ba lada ki dei ban leit missionary sha jngai ruh kin ïeh shipor, hynrei kin ïoh biang ban ïadon ryngkat bad la ki jong ki khun ki kti kiba U Blei u la ai ha ka kti ka jong ki. Namar u dei U Blei hi uba ai ka longïing ka longsem, bad u dei U Blei hi uba tei ka longïing ka longsem. Te wat nym pyrkhat ba U Blei un phah ban pynïakhlad ïa phi, namar ki don kiba shim ïa kane ka dkhot Baibl, ki pynbakla, ki phah ban ïaphet jubor ïa ki shitnga, hynrei kata kam dei kaba wan na U Blei. Ma ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai na u Timothi ruh ba kita kiba phah, kita kiba khang ban shongkurim, khamtam ïa kito lei kiba la dep, ka dei ka jinghikai jong ki ksuid. Na U Blei kam ju wan kum kata, hynrei namar ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba maïan, namar kata ka dei tang ka jingsngewthuh bakla ka jong ki, ngam pynrem ïa ki haba ki la khang ïa kane ka bynta. Te kane kaba khatduh ka ong kumno: Hynrei shibun kiba wan shuwa kin ïalong khatduh, bad kiba khatduh kin ïalong shuwa. Phi kiba la shakri ïa U Trai la slem, wat nym sheptieng ïa kane. Kane kaba U Trai u kren, kiba nyngkong kin wan khatduh, kane ka dei ïa kito ki Khristan kiba leh tlot. Namar kata, lada ki la tip makna ïa U Trai la kham slem ruh, hynrei ki wan shadien namar ba ki leh tlot. Hynrei lada phim leh tlot, phi ruh phin wan hi shakhmat. Kine pat kiba wan shadien ki dei kita kiba shitrhem. Namar wat haba ki dei kiba khatduh ki la wan shakhmat. Kine kiba khatduh ki la wan shakhmat namar balei? Namar ba ki don ïa kata ka jingshitrhem. Te phi la ïohi ha ki exam, haba ki la ïa pass ïa ka matric lane ïa ka 11, 12, phi ïohi ki don bun kiba ïa wan first. Te nga kwah ban ong ïa phi, ai ma ngi baroh ngin ïa wan shakhmat ha ka hima ka jong U Blei, ngin nym wan shadien. Ai ba ka jingïeit ka jong ngi kan ïai rhem na kawei ka por sha kawei ka por, namar kine kiba wan khatduh ki dei kita kiba la ïoh ïa U Trai la slem. Hynrei hapdeng ki jingtynjuh, ki jingïaleh kiba bun jait, ki sdang ban tlot, bad ka jingtlot ka pynsah ïa ki shadien. Hynrei ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei ai kan long kaba rhem. Phi dei ban ïeit ïa u, sngewnguh ïa u haba phi ïoh ruh ïa kane ka jingïeit. Ïeit ïa u da ka mynsiem baroh bad ïeit ïa u da ka dohnud baroh. Kata keiñ ka jingïeit kaba lah ban pynwan ïa phi shakhmat. Namar kata ïoh phi pyrkhat ba ngi kiba la kham tip kham slem ngin sa ïa wan shadien, kam mut kumta. Hynrei kane ka pyni ba kiba bun kiba la slem ki la tip ïa U Trai mynta ki don shadien namar ba ki leh sting ïa ka kam ka jong U Trai. Kim da shim khia. Kim da ïeit shuh kumba ki ïeit ha ka por kaba ki ïakynduh nyngkong. Hynrei nga ainguh ïa U Trai. Ngam sngew sarong, hynrei nga ainguh ïa U Trai. Lada ngi la nang ban ainguh, lada ngi la nang ban ïaroh, ka jingsarong jong ngi ka la hap shapoh. Te nga ainguh ïa U Trai ba ka jingïeit ka jong nga ïa U Trai ka kiew na kawei ka por sha kawei ka por. U Blei jong ngi u wad ïa ka jingïeit kaba nyngkong, hynrei nga ainguh ïa U Trai ban ïa ha kato ka por kaba nga la ïeit ïa u nga dang kham ïeit mynta, namar kumba ka kiew ka rta ka jong nga, ka kiew ruh ka jingïeit ka jong nga ïa U Trai. Dei na kata ka daw ba nga sa nang ban ïeit ïa phi kiba don hangne ruh. Namar balei? Namar ba phi phi long ki jong U Trai. Te ïa kiei kiei hi kiba dei ki jong U Trai, ïa kita nga ïeit namar ba nga ïeit palat ïa U Trai. Te hynrei ka don hi ka jingktah ha nga ba ngam shym lah ban receive lut ïa ki call ki jong phi namar ba nga dang long tang ka briew. Bad nga don sa kiwei ruh ki kam, bad nga hap ruh ban pule Baibl, nga hap ban duwai mynta lei ba namar kane ka lockdown kan ym biang bha ka kam ka jam, nga hap ban sait tiar hi bad kumta ter ter. Te kumta ngam da ïoh lad ban receive lut ïa ki call ki jong phi, hynrei nga ju receive hi man la ka sngi. Te hynrei mynta nga la kut jingmut ba ngan buh silent noh. Te lada phi phone ngan ïohi ki miss call bad ngan sa phone pat ha ka por kaba nga lait. Namar nga ju switch off noh ïa ka phone ka jong nga, namar ba lada ka pah ka phone ngam lah shah khlem shim, lada nga shim teng teng ka ja ruh ngam ïoh ja shuh. Namar ban shet ja ruh ngam ïoh shuh, ban bam jingbam ruh ngam ïoh shuh, ban leh sa kiwei kiwei ki kam ruh ngam ïoh shuh, namar ba kata ka phone ka la shu ring beit naduh mynstep haduh ban da miet. Te hynrei mynta pat nga la pyrkhat noh da kumwei, namar ba ka don ka jingsngewkhia ba nga ïeit palat ïa U Trai, nga ïeit ïa phi ruh. Te nga pan map na phi ba bun na pdeng jong phi phi la phone ïa nga, hynrei ka phone jong nga ka off. Te hynrei mynta ngan ym off shuh ïa ka phone ka jong nga, ngan buh silent. Lada nga ïohi ïa ki miss call ki jong phi ngan sa call hi ha ka por kaba nga kylluid por. Te na ka bynta ki jingduwai phi lah ban message, namar ba ha ki jingduwai nga kham ïoh ban pynlut por bha. Te lyngba kito ki jingduwai pat ngan ïoh ban duwai. Te na ka bynta ki jingïasyllok pat, lada nga la ïoh ïa ki miss call ngan sa call hi ïa phi. Te hynrei ki don pat ki katto katne kiba ki dei ki briew kiba don sha ki jaka ki bym don network, nga tharai da nga phone biang ïa ki ngam ju ïoh shuh. Nga shait sngew sahnud hi. Te lada ki dei kiba long kum kita, phi lah ban phah da ka message ban ong, kong, nga don sha ka jaka kaba ym ju ïoh network, nga wan khnang sha kane ka jaka. Te lyngba kito ki message ngan pyllait la ka pyllait ïa phi ka por, ngan klet noh shuwa ïa lade ruh. Hynrei ngan ai shuwa kata ka por ïa phi ruh. Te U Blei un kyrkhu ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Te to U Blei un don ryngkat bad phi, bad wat nym long kum une u riewspah uba ym don ka jingshaniah ha u, bad uba wan da ka jingsarong. Phi wan ha khmat jong U Blei da ka jingsarong te phi la fail lypa. Wan da ka dohnud kaba sngewnguh, wan da ka dohnud kaba phi dap da ka jingïeit, namar u la leh bha ïa phi shibun. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Amen.